Hadien ke jingkyrpad jong Archbishop ke jylla niam Shillong Revd Father Victor Lyngdoh mynta pat sa ngut ke pastor rangbah jong ke jylla Revd Dr. Cunville jong ke balang presbyterian baru Revd Dr. Sohkhia jong ke balang blei kilami shakhmat ban kyntu ki paidbah ban Leit Injek khnang ban iada na ke jingpur kani ka Khlam kila kyntu ru ki paidbah ba kimde ban sngap ki KHUBOR lamler lani ki Hamsaīa. Wal Hadien ba uneu coronavirus ulawan hagane ka ri ga jong Gila penlong ki jing duai ki bajur haki jaka jong ki jing duai hakaleng jong gana kanong ba berkari ke bai ke jong gila duai ba blei un ai ka jing stand ya ki scientist ki doctor ki nong sumar ki ba blei ula ai ka jing ki kli ba kerpang ha kaban ai ya ki jing sumar bat ki dawai ki dashin ki bayadai naka banta ki jing pang ki boper te ya kane ka jing pang ka balawan how no snem bala dab bat hagana ka snem ka bamanta kalong ka jing pang ka ba ngimdon kano ka dawai ku mangi yatib lang hinrai ngis ngongu yo blei bo la jubab ya ki jing duai ha ka ba ula ai ya ka jing start ber ka jing sempang haki doktor ba jong ka ri ka jong ki scientist ber ki specialist hakaban sem ya ka ne ka dawai ka balalong ka jing kerku omtang ya ka ri ka ba ka jong hinra ya ki babon ki ri jong ka pertai mis ngongo yo blai na ka benta ka ne ka dawai badu vaksin ubala ban tap daga injection hakimat ki jong khnang ban long ka jing iada nagane ka jing sitom ka jing pang ka ba shirkai ka balawan ha ka rui ka jong ki don ki Hamsaīa ba yathu khana harum raneng da ki breu ki bom don ka jing sempang bat ka jing tip ba kerpang ha ka jing iada ba ki jing sitom ki jing pang ki ba kum kine ki ba pen septing bat ki ba ai ki KHUBOR ki ba bakla bat ki ba yalam bakla ya ki paidbah ki babon ki balang ba une u vaksin ula ban kta ya ka met ka phat ka jongi bat ba une u vaksin ula ya ka ban wanra da ki wai pat ki jing sitom ki jing pang wan ngai je kata kam don ka jing sisa hang ta da ki millions ki breu ki la pendon kam yo no dawai bat kalalong ka jing kerku ye ki hagane ka ri ka jongi bat hakaleng jong ka pathai nga kyntu ya phi ki lok ki jor ya ka ba phin sngo bha ya ka ban wan shakhmat ban le ya ka ban don kam ha ka jinya dei bat kane ka injection dei tang ya upai ba jong kane ka nong ba nga kyntu ya phi baro ha ki snong ki ba pher jong kane ka state ka ba ye ke jong ni bat ban ya thulem sha ki wairo ya ka ban le ya kane naka benta ka jing bha jong ka rui ka jaj ban reu naka benta ka jing koi ki jing khia ka jongi simat ki bah yeng ki bah sem ki jongi bat ngat wayo blei bo blei un kerku ya ki doktor bat ki nurses bat ki bayadon ka benta ka ba krau ki ba shakri ha ka front line of service ha ka jing dei bat ka ne ka jing sitom ha ki ne ki sngi ngasngo si bone naka benta ka ne ka dispensary neru dispensary hang ne ha po maulai ka ba Maria poi kila ai ya ka jing sekri ka ba sngo hun hadu kata bat nga Ngeit nga duai ba blei un kerku ya kiro bat ya ka ne ka state dispensary hang ne ha maulai kum ba kalalong ka jing kerku ha ki snam ki bala deb baro kan yailong ka jing kerku ha ki ne ki snam ki manawan khublai sibon shwa manong ye ni ka po nga kwa ban pen ka ma ya phi tang ka we ka jing ong jong wei nong rai sam shau blei habu shem ka jing jinjar ka sam ka balai pu ar ka khot ba nyo wang kum ne shau blei me long ka jakari jonga meri yanga na ka jinjar ngawan na pi ha ni ka por da ka do nut ka ba thang do kata na marbun kila do no ai ka be ba thon jong ki ha ni ka covid ni ka Khlam dei tang kata bun ru ki klem da yo ban yeng hajan ki ba ba thon jong ki aba ki prasad man sim khat do
hawa ki Leit ka bom chukut. Nengadap ru da ka jing kemen hang ni ka por. Maru blei ulai asngo ka jing dukai ka jong i. Bola hangi ka ni ka vaccine. Ka manyarap yangi, ka manyada yangi, na ka ni ka COVID, na ka ni ka Khlam. Nga kemau ka por dan kena. Kata ka por ba ka smallpox ni ki ong kata ka nyang thlew. Baka besar kata ka jing pang bon ki yap ki breu. But ka sarkar ka penmi ka we ka vaccine. But bon ki breu ka tu ka por ki la ibenya kata. But ki met kata jing kordo jing kata ka vaccine. But ki kan shim. Bet mynta pat. Ismo thu. Baka ni ka vaccine ka vaccine ka babaha. Ka bala penduk jat. Bala rap ka ni ka smallpox. Lani unyang tlew. Kalau kumju abang apa je kini kecing jah kini kesi ke bawah bon ki beri ho kari jongi ki suatu ya kecing kordo jong kini ke vaksin ki sengau ba kam day ke bawah Khlam konong rem ru ki sengau ba kini ke vaksin kam day ke banyarap ya ki banyale persya kini ke Khlam ni bagi pet iki KHUBOR ke bami na keleng ke pertai Mishem bagi tu kiri, ki belai, ki kon jong kiri, ki kini ke vaksin, ki khan, ki syak, ki kot, baik kun kiri Israel. Aku akan kentu ya pi. Bahkan ni ke vaksin, ke bangi yok mentah, kalau kau singan, bak bayar rap yengi, ban rap yengi, nak bor jong kini ke Khlam. Men kami jong ban manga. Yang yo injek arsin. Buat kadi kecing injek juga vaksin. Kalau penong ini bengin kemen. Mereka kamtam yang abang hablek nation room. Ngadap te kecing kemen abang buat ngasuh ngan. Bang layo ya kani ke vaksin. What's ngap? Ika KHUBOR lam ler. Kibam don nong rem ru. Bayak chaneng serum bang kani ke vaksin kamlong. Aku banyak tu epi. Mga Ngeit. Baka ni ka vaksin. Kade ka jubab, ka jong blei. Kade ka jing ay, ka jong blei. Yang i, hagi ni si ki bomenta. Uji su wong, haga gospel Matayos. Wong tuwan hanga, pi baro ki batay, batbakya ka jingkit. Te ong uji su, ngan penjam ya pi. Aku akan kentu ya pi lok. Ba pin nam klet. Ban bud ya kejing batai jong sarkar. Ban deng ya kani kamas. Ban sakti agi por barok. Ban banyang jingai ni ki wei pat. Kani kanong kapor kawa isyap ting ba. De mangi hi wei banyarap hi wei ki wei pat. Lada ngam deng mas manga. Ngapen syak syapi bapin yo kini kijing pang na kata kata lada pi jiki para marjan kemong ke ketinu blei jiki para marjan kumila de deng ye kamas ted je ke keti banjang jingai ne ki we tu blei ka jigi sne jongu kundari yang i na penlat yang i ka riba i jongi na kini ka Khlam bat penjak ya kasih sendan blei kur khu ye pi baro